ki bahayin juga kan thei kim suk bangan yelang mat kene samla namar katu gini kidau handai ngam lak bat bani khlan no bat kan namar bah kadon pedang kecing pang jing stom bat ngam dei bat dei ban pen ngosi ka kuble pulok ngi kran mata lor pang ke bau pulok bu kecing kili apa ka pira whatsapp account handai ngam lak bon ra ya kadau belai maki bahayin ju kim suk namar bah kene ke youtube channel bat lak ban pen papai ba palak duk tata handai ge video kran mata ngan seniu wala si un stos tu ikni kuble chibun pulok ba piura ya kecing kili apa ka pira channel te mata shua bangan jubab ke kili jipinga kwa shua ban wara ik khana don sibun ke pelok ki ba ngalaju kran ya khana ha ka phira channel ki ong ba ki la mnu ki tristom man pentit mobile ya kan thai ki per recharge card ru na ka manta kan thai anda gini kan thai tit mobile kha ka pakin phone barbor bat samlal jong teng teng anda yo samlal jong ki blok ki le bom senyau ki slam reply kim ju phone kim ju sim la phone kim ju phone ke lahir ru iki plus ya kata si na Instagram na Facebook le bom senyau ha po Instagram ni ha po Facebook relationship status to in single ready to be mingle andai sak bar kalong ba don sibun ki production rang ki ba khamtam ki balalan kalok lani ki bala ki sikar ran jing orang ba ki trish tom mil awas ni ban penbiang la khon penbiang la kiti ya kalok ya tengah ada don sibun pa kiru kan thai ki ba wala kata kim su nyau lo rang ki ya ai shong kulai kai sini stai amar ta ka daun ong pi prolong pi manta pi ong yela di pa pin e pe ja kan di kan thai namar pakaran pedang jing pang sistem bat phim kwa ban pensusi ka manta kemun ba kan ni kan thai pin sa ai por yela di ya ka por ba ko dot pi ha kan ni kan thai ajika ba pin pelut ki por ban pen bha yela ka jing la jong na ka manta ka lawe ki jong pi nam ta ka lawe ki kon ki ti pi an rai pi kwa ban ia e be ni kan thai reng nong pi prolok kan ni ka samla ju pi man la ka si man la ka por ki bahayang juga kami kepa juga kin ong ba wadu yelang bor ba diang ba kumta ba kumni kin pensoi kin IB ika man la ka por hadok bukut ba kan ni kan thai kan sedang ban teks no ik wik sedang lada jaba ka yo kenduk na spang ye wik sedang kan sablok ipi kan sa lek bom senyo ipi kan om pushe ai shu ru mp namar ta daw lada pi ong ba pi kwa ban om pen snu si ka pinya yelang bai berka hare pi hab ban long ready ba ha ka wik kan ap namar ta daw ngam na pen slur dia pi ba pin ya lang berka namar bagi bayi basem jeng ka kim suk bat ki khang be tret ipi ba pin ya jan berka kin plelanti ya ka kumno baken kan yo no shawai Henry ba pin ong ba pim kwa ban pensusi ya ka pat kalong ba pi pensusi pat ya la le bon sedang kim kwa ba ki ong ba kim kwa ban pensusi ya ka kan thai ki IT ya la ga jing ma ka kan thai Henry ha bukut ka kan thai ka no ki kala di kiat ki kala di penjat ya la ga jing la jong haduk ba kim la syuk ban kle ya ka jingim lejong ka ba ka jingim kala jat peratang na da kon thai namar ta daw nga kwa ipi perlong kala pile e ka gono ha ka ne klimat pile na ka mata ka jing bha jong pi na ka mata ka jing bha jong kala wei ka yeng ka sem ki kon kiti jong pi handai mata pi yalang bar ka e pi hadian pi penjot pi jot ka jingim lejong hadian pi yo pat da ka wei ka brio chaka ban e jakar pi nang shu pi shu huri hura lili lele ka jingim jong pi kampo shu shin ki jot ki bakala ki huri hura ki kon kiti jpi hadian namar kata da perkat le ka ba na ka mata ka jingim jong pi na ka mata ka jingim jong ka tengah jong pi hadian bot handai ka long perlok bar ka ong ka pe be mantai bahing sem jong pi kem so ngam mi khala bar pi handai ngam ko ba shu ban sim ye ni ka jing dai ka ban long serius handai shu ong no ka ba long perlok kum tu nang ban pasusi pala deka handai ngai pi perlok lada ka kan thai ka koloi ban in ip lada ka kan thai kala kwa ban in ip lada pi kre yap ru kan om perkat ip ro em lada pi pang sitom kan ru em kan om perkat ip namar ta daw wat ju shenia palat wat ju ai ka kan thai kumba ka bible hi ka jukaran barbor nga jukaran ni kitab israk nong khandai khot nong ba art khot nong ba khandai khot ba ar ka ong no pa waju ai la ka donut ka kan thai yo ba ka yo dong man yo rot ya ka jiklan pi dai ha kan ni klimat kan perlo ba menta pi ong pi pala deka pi ba ka pim ka pen sosi ka kemut ba pi ai no ha ka ya ka donut pi an ka pin ri ha la de ka donut ban pen phai la ka jim pi ai no ha ka la donut pi ai ti no ka jim pi ha ka an rei hadin bot la da ka la yo ka donut pi ka yo jing pi kan sa kemet trach bat la da tena ba ka yo shwe kan om khuslai pushe yen pi pin sa kala jing jong namar ta daw ko ai pi le ya kene perkat ba kene ka ba pile kan wara ya ka jing pha na ka mata ka jing pi om dai na ka mata ka jing suka namar bangan oi pi kan thai kamlong ka ai ka ba pila man chenya kam tam ta le ba pi dang yelang kam tam le ba kim suk ni yang ngakit bok ko yang ta jing im jing pi pulak la pi dan ro pring jing pule
pelit jumut pai jing pelit pi be chi thong bon sedang ki nak mi tang be kan thai pi na jing belah inu berit na be na tristam baka pi ne hakam pilong pin mat ngin salong kinong job nah por ngin second share gini video pi ha ki be per blog following on Instagram Facebook apira channel publish pelong